ban penslor ban Mynsiem ki Samla Pule ka Themri Bhoi ka Seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People North KHLAD District Kalapankup Burom ki Arpkandangur ki Samla Pule ki bla pas bha ban warchak mar ke exam Sslc ban Hsslc jongka stem arja arpway arpuar yakani ke Jingpynkup Burom la pelong hapo ka parish hall nongpo lawan Jingpynkup Burom ki Samla do ba Panchayat Kharbani Education Secretary ki Fkjgp Senkme Kumu Kongsan Hagajedal Langru uba Louis Star Lingdo President Fkjgp North KHLAD District uba Lumlang Maunai Senior Vice President ki Fkjgp North KHLAD District Samla Shanlang Dingdo General Secretary ki Kmeki Kpa Samla Pule bat Kmeki Bay Kaba khamsngo malung hagani ka program kalong bala dan ru ibe na ki Samla Pule bala pas ba hagani exam ye bala tip kerteng kum Stephanie Lingdo ila KHLAD no nagani ka slapar thai badia ka khusnam lawan ban shimti de kme jong i Habakran hagani ka program Samla Panchayat Kharbani la panpau ka jikmen ban sakhi baki Samla Pule ka Themri Bhoi District kila nang pau hagi bon kiliang khamtam e ka Pule ka puthi ban kane ka dei namar ka jingtrai shitam ba ka jinglan la de ki khon Samla ki ba minat thap ban kot shakathong la ka dei hagano gano ka benta Karban step baga jingstat ka jom ki lese hoi kisni kanelam sha ka jingjom ka jingasem sha ka jingjom jom ka jadru ban khamtam haba yo ekibri postan lese habo ka district ka jom ki don kita kinong ilam kumbang gampang pan kinong ilam masikman gidon kita ki IAS ki IPS ki MCS ban tater ban angkerman scam bale se ya kane kecil penslur kane kecil meseng basi sim kane kecil amdon jomi kan long proseso ban kan ya urulong